UCEM barem joka KHADC ba pensyangan NCM uloong bakadan kam mensu ya ka kantin ai jaka ni ka allotment but IT jaka ni ka land transfer haka para ka balai so para ka ba haka 6 schedule knang bakan long ka baklan pura ban ai ka article ka balai spa nyo phoi habak ranch kilat pathai khubor uba pensyangan ubadeiru ukertong ka Congress na maukhar penthor umkra haka election MDC shaka KHADC uloong makadan kam bandan ka land transfer bat ki marpo khando haka ni ka para ka balai so para ka ba ban pen ko bo shu ya ki district council uloong balada penrung haka para ka balai so para ka ba ya ki ni ki benta la yo ya ka jingpen klan kum balong ka article ka balai spa hanyo phoi haka juk ko por uloong makadan kam manwan ra biang ya ka para ka bakhat ar so para ka ba da ka barem da ka ba thammai haka 12A sop khnang baki an baka sarkar jalla bat ka sarkar deng kinumla ban bu ding pingkyang ki an haka district council haki subject bala ai board ban thau an kat kum ka para ka balai ya ka 6 schedule la khana ka article ka ba ars pa saw po saw haka jingpen bet jongka la dangi psu no ya ka tin transfer bat marpo khando haka para ka balai ban pen khlan bhai ka district council ban shna an uba pensyan uloong baka article ka balai spa hanyo phui ka kren ni ka sarkar jilla bat haka jilla ka badon bun ki jat ban rio bakhle kaulang kan long ka ba bat kat ba ka 6 schedule ka kren bet ban yada kerpang tangi ki riu lom bat en la ban yada kerpang haka rukom ka ba de Pi kebangiran kampat insert mentah haka di propose amendment haka paragraph 3A. Kamdi bandon tanggalan allotment. Kadi bandon kalan transfer. Kamdi tangkat taru kadi bandon resources kabumut ki marpo kendo. Dagi pentung haka 3A ya kita ki benta. Ngila yo ya ka spirit jongka article 371. Kabar kalong bahaka 12A kabarim ngambong kabat mai 12A di ban mara biang ka 12A ban ong ba no act of the state and parliament ban apply hak itu ki subject bal ai bor yang ikat kum ka paragraph 3A tang sule kum ta kamut ngila long strong abaro kiliang hoi ka siksidel jongi di ban ken mau bha ka khana ka na ka article arspa safusau clause r ka pamut ka siksidel ka di ka benta jongka artikel arspa saw ar ya ka jing pej jonga ladangi besu no ya tin transfer but resources haka para lai ar ni 3A kan khain bahanam ta jingi ka disul bansnai pada lagi buan rabiang ya ka para khat ar ni 12A ka ban ong ba no ki ak jong ka sarkar jela ne ka sarkar pedang kimna ban apply hak itu ki benta ipadai hapo kaparkap lai ngasngau kata kala along strong bahai namar pi ladang ika kerni ka sarkar jela ngia khle khaulang bun palat ki wigi jaj benrio ndel rawan ra ka 6 del jongka district council ki babun ki deki riulum ki jongi ngila ban protect ya ka hakar kom ka bade